Ka FKJGP Shillong City ha ka janmiet ka 5 tarik Kyllalyngkot 2024 ka la pynlong ïa ka jingkhynra ïa ki ktem die bad dih drok ha thaiñ Polo hadien ba la ïoh ïa ka jingujor na ki paidbah. Ha ka jingkhynra ïa ki dukan die kiad be-aiñ bad ki ktem dih drok, ki la ïoh bat ïa ki katto katne ki nongdih drok bad ki thyrnia, ki synduk thep drok kiba la thylli bad ki la ai jingsneng ruh ïa ki ba kim dei shuh ban mlien. Ka la khang noh ruh ïa ki katto katne ki dukan kiba la pynlong kum ki ktem jong ki jingïadih buaid. Ki nongïalam ka seng ki la ong ba katkum ka jingïathuh kiba dih drok, la ju ïoh ïa u drok na Polo, na Ïewduh, na Jhalupara bad kiwei ki jaka. Ka seng ka la ong ba kan bud dien ïa kane ka kam namar ba ka la wanrah ka jingma bad ka jingsniew ha ka imlang sahlang. Kata te ki ïathuh ïa ngi mo, ne ki ïoh, ki ong ki thied na kita kita, namar ki ban ong ngi ki main dealer ba don hangne hapoh Shillong ngi ki la bun te mo. Kin ïa jer kyrteng tang ïano kan, namar ki la bun ba. Te ngi ruh ngi kwah ban poi ka por ngin ïa poi ha ban ïa kynduh ïa kine ki dealer hi kan. Ban ïa poi mat khmat mo. Ngin sa ïaleh kaba donkam. Mynne ki bun ki ïa don iwei arngut ki ong ngi ki ïa leit thied, don ba ong na Jhalupara, don ba ong nangne na poh Ïew Polo. Te ka main ta ka dei kane. Ka main da phi baroh te ngi ïa tip hi baroh khoit ka main ka dei tang ne hi. Bad sha Ïew ruh te long suki suki hi kan. Ngin ïa khmat. Uta hi. Khyndiat ïew kine ki bnai ki bnai shu leit la don ka jingujor na ka liang ki katto katne ki rangbah, ki don ki longkmie halor ka jingïasam khmat jong katto katne kiba ju mih ne te ki arli ki dukan kiba pynïaid da kiwei pat ki jaitbynriew. Ha kaba na ka liang jong ngi mynta ka janmiet ngi la wan ban rung ban khynra ïa ki dukan. Hynrei hooid ngim lah, ki don ki katto katne ki khynnah kiba shong ba dih hangto. Tangba ngim ïoh, ngi shu ïoh tang ki tiar kiba ki pyndonkam ha ki jingdih ki jong ki bad ki bilor kiba thylli. Te na ka liang jong ngi la shu phah khang ïa ki dukan ba ngi la kyntu ba lane shakhmat ba kin da khmih bniah ïa ki jingrung jingmih jong ki briew kiba wan ha kato ka jaka ba wan ban dih ha ka jaka jong ki. Wat la katta na ka liang jong ngi ngi la kyntu ïa ki ba kim don ïa kano kano ka business license kaba ki kin run ïa ka business jong ki, ngi kyntu ba kin da apply ïa ka license jong ki namar ba ka business jong ki ruh kan ïaid beit. Ngi la pyrshang ban ïakren bad ki trai. Te kito ba shong tu ruh ki ong ba kito ki dang ap ïa u malik jong ki. Te ngi pat khlem da don ïa u trai ba dei uba thikna ba tip thikna. Te ngim lah ban shu khynra ban shu rung na phang tu ban jong ki. Te hynrei ki na ka liang ki ki ong kam don shuh uta, te na ka liang jong ngi ruh ngi la shu phah khang noh tu. Te ngin sa nang peit bud dien pat. Ba shong tu te ki don hi. Ha, ba ngi khynra ki dukan ngi te ki don lai saw ngut ki shong tu kiba la ju shah kem teng la bun sien la shah kem ma ngi ruh. Tangba ki shisien la ngop ha u ne te ki la sdang hi ka jynjar la u ne ruh te ngi lap biang ïa ki mynne ruh ki shong tu te nangtu hi ngi phah check ngi phah law ki jaiñ ki ei ki jacket ki ngi lap ki lap ki syringe ngi lap ki tor bret bret ki la lut bret mo. Te tang nangta hi ki trai dukan ruh ngi la ong hi ba ki dei ban khang noh mo namar ki slap biang. Te ngin ïa nang bud dien hi kane. Namar kumba ngi la kren ruh ba sdang ruh ba nyngkong ngi la ong hi ba ïa u drugs te ngin ïaleh hi bad met mynsiem ngin ïaleh ba ngin ïaleh ban kynduh na kane ka jylla jong ngi. पुलिस को बोलो। क्यों नहीं छोड़े? उधर में बैठो, चुपचाप से उधर बैठो, उधर बैठो, अंदर में बैठो। Check, check मुझे। आप आराम। Hey, mano ta?